Marsin sedang musnam thmai de. Cibun ki kam ki bason soda ya penlong ki lok chnong lok thau. Dere bha ka balek men snam thmai re e la ka jingmut hi ka sekataro. Ha ka chu ka por ya lek men snam thmai, ha ka chu ka por ya penlong ki kam ki be jingmun toy se. Kani si society ke balang Presbyterian Sau Nongbri tekat nang mut gisngi kata nang rhem ke bai chimbenta kini ki khanlut ki khanrau la ka te ke balang. Haga lai terit ukula langkot arajar arpon ro. Tekhen ke bapen ro long taba kani ke bai mut ki cijalum jalang ki sembla ka te ke balang te dei ke bai cikre penlong ki ke barakhe ki ke bai cidap arpsan snem ka intermediate si society haga balang ki nadu balas dang penmut ki ka. Kani te Ceciong badai ke bakar khu blai haki khon khanlut khanrau ka te ke balang bala ki chile khen kini ki kam benang penkrau benang penyar cucu ka himau blai nang ne de ha ka te ke bapen long ki ka tamasa yabam yedit sungpha da ke babu jing temu ki ban lum yau senyang bha ka bapen lut pensep ha ka barakhe ki ha ka silver jubilee ka intermediate CE society telawan poi utemen mesan RR pamsyong baci play pajba penbut la ka ba kerkhu kerdo ha ka society baci nangla ka baku chakmat chaprang hang bajo elang utemen basan LL markhab uri phang sngi mo phnyang umaman khanyu president ka CE society hang bajo elang baki bhin ki bajalam ha ka CE society kani te habong I balongka kaburom haublei bala kerkhu haki khon ka balang Presbyterian Sau Nongbri bala ki cipeteng yang bajalam ki nongkit kam ki banang chwa baci lum jilang haki khon ka balang baci but ki hagamon chong blei bace jile ki kam ki babha ha perthei seng jong long kemi long kfa bat jong ka balang te khandiat ha ji de bagane ka food festival ka de tin ka bakan thup lang ha ki jiu ha ka kitab ka berim bat ha ka perthei ru te ngin nom ya da kalian jong ka perthei kita ki festival ki be ya bam ya di ki be ya put ya tem ki ba pan khenyuat ya ka singiu trai ru andre ngi habang yong ka festival ka jingle kemen jongi hapo ka balang hapo ka society bat banwan ra ya ka jinglong ka way bat khamtam ya banwan ra ya ka burom ka jong blay ha ka tak festival ka pamangingi don ka food fest te giwe gela ban penmi fon na ka banta ki kam perthei jong ki en rengi hang ne abangile ya ka ege ngi penmi ya ka fon na ka banta ki seng ki ban long ka jing kerku ya ka kerteng ke jong trai bonong penim jongi o Yesus Kristus karta jongi ha ka perthei ka long tang khendiat te ai bangin pentri kam ya ka ha ka maksimum katba katem jong kine kadang don ki existing menta ki ngayo I bagine ki lalong maksimum la kalong ha garwai ka siaw la kalong ha ka jing
Aga hagino gi program ni igalalong maksimum. Tegine kin sa ino shen. Te ai baki we kin sa shimti bat baki ne gi bangilale ngila pen trikam hapo ka balang janang yai peteng na gawe kapor sa gawe pat. Kajing penlong ya gine gi food fest. Ban penlong yang gi briu gi bam ya gi jing bam gi babha bat ngide ban kiar ya gi jing bam jing di gi basneu. Ki jing bam jing di ki basneu kim de ban yo banta ha ki snong kristan gi jongi. Ki jing bam jing di ki ba lese ka pertei galak ban penslur wat ka sorkar galak ban penslur henre ai ba ka jing tip lem jongi. Ai ba ka jing long men sim jongi kan kiar na kita ki jing bam jing di ki ba ka bible ka khang ki ba ka jing kot jing khia jongi ka khang ki ba ki kemi ki pa jongi ki khang ka balang jongi kala bu bet bu renti ya ki sen baro ha kalong breu man breu nadu ki kelung hadu ki temen bat ngayoi badai gane ka penlong ya ka balang ka jongi ka ba klan ka ba shitli ka bala ban penpau ya ka purom ka jong ble nadu dangrit ki kemi ki pa ki labu yangi ha ka junior si society hadin ka junior si society ngiladon ka intermediate bangin sim ya ka training ban long ginong yalam nang tangidon ya ka senior si society ki ban sa simti ya ki kam balang la sai la sisngi bat kam tam nagaliang ka pastoret jongi ka saw balang pastoret kalayalam bandon ka alumni si society kaseng jong kilong kemilong kpa kena bat ka jingdon jong gine giseng ngai ka lapen klanya ka balang hakiliang baro kamtam akaliang jong ka jingruai ka balang umsaw nong beri kat sabang alej apo uput jong dari boy sinot abang alej sate sa sinot pedeng abang alej sate sa sinot sebngi ki ju yoi ki ju penken mau yang ya kata ka jingruai ka baki kun samla ki ruai ki hep ki barit ki ruai ka alumni ka ruai te haga bor ka barit ka ba mangingi don ngim don benta ha giwe ngim la ban le ki kam ki bakraw na ban tau ble ha giwe ki phang ten re ngila ya ka ka bangi don ngi ai so ble bat kata ka dei ka sur jing ruai te ka dei gane ka we na ki dak jong jing sakri jong yo ble a jine ki khandiat snam gi bla le no nadu bangi lala ban pli bat ban don ka YouTube channel hapo ka laga jong ka balang bat laga si society te kajing kerpat hakane kepor nagaliang jong ka balang kalong bagine ki balarung syaki kerdan riu dukot man laga snem mentak ka snem ngidon ar pusaw ar pun riu ngut ki kun samla ki barung kum ki riu dukot bat ngi singusi ban ngi thu bagidon sawngut ki kun samla ki bom syamlawan haga jing penrung ya ki kum ki riu dukot ki bopura haji sya ni expect life hongot ki ban rung haga si society mda kasnam daga jing kerpat yang ki kemi kpa ki dukot yang alumni ban pej baki kun ki kti ki jongi ken nam yai lai na ki seng ki bodon hapo ka balang kenang ba ka jing trikam ka jongki ka jing im ka jing long ka jongki kan long ka nuksai ki we pat bat baki la ban penpau ya ka burom ka jong ble